Hello Perlok, kumno pialong, mga ipila. Ti hakani ka video nga kwa ban pin i japi shapang kumno ban penduna ya gajing mi chong u nyang mong. Yu ubagi tip haktian pareng kum u melasma lani kulasma. Ti uni ujat kenyang ulong ubakam ban sumar namar ba teng uyai mi shimi. Shubu no ladangi syasni palat lani kadan ka jingkela haki hormones. Ti haswa ban sedang ika video ngakwa ban pencah japi banga ngamdai ka professional doctor lani expert tang banga syukwa ban pasat jing mutlam katu kat ni i badan haka jing sutu jonga. Kidaw kila ban long bunjat kum pregnancy lani ka jing armet, over sun exposure lani ka jing syasni palat, ka jing herpateng lani heredity, ka jing kata jong kidawai lani some medications side effects kum kidawai pangring anti seizure, kidawai thyroid, kidawai penjelan birth control pills, kidawai antibiotics bat kiwe bat ru haga jing sutu jonga kala ban long ka do snam namar ba ka do snam ngai bun ki babam do snam ki nyang mong ukam kan rei ba gitu. Ti haga jing sutu jonga ngatharai ka do snam kala ban kata kala ban pen long worse ya u nyang mong. Ti mentang in pai no shaki jing sumar ki bangi la ban le hi hayeng ka banengkong ka long kle lang ya u aloe vera ushin rai bat ka penyang snap kor bat ta ekini hadu banda duna uni u nyang mong ka baar kalong kle lang ya u besan ungap usok jau ushin rai bat kadut bat sa ta man kasngi hadu banda khuj u nyang mong. Titang gini kendiat kijing pasat jing mutlam jonga tat hadu bangindai kendu biang hakui kasngi kublai shibun.